Haleluya. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ngi ainguh eh ïa U Blei. Nga don na kane ka shnong Mawsaho, ka don kane ka shnong hangne kaba itynnad. Bad shathie sharum ka don ki shnong kiba sharum jong ka shnong Mawsynram. Shathie ka don ka Nongwar ka Shella, ngi sngewnguh ïa U Trai. Ngi don ha kane ka jaka ban shakri ïa phi. Ngi ainguh ïa U Blei, ngi don ha u snem 2024, u snem jong ka jingdon bynta ka jong U Blei ban trei hapdeng jong ka por kaba eh. Nga kwah ban ïakren ïa ka khubor na ka kitab jong u Joshua. Haleluya. Ka jingpynkhreh ban rung sha ka ri Kanaan ha ka jingïalam ka jong u Joshua. Ka Baibl ka ïathuh ha ka kitab Joshua lynnong kaba nyngkong, ka don ka jingkren ka jong U Blei ïa u Joshua ba un pynkhreh, namar u dei ban shimti ka jingkitkhlieh ban ïalam ban pynpoi ïa u paidlang jong U Trai sha ka ri jong ka jingkular. Don hapdeng jong phi ka don ka jingkitkhlieh kaba thymmai kaba la pynshet ha phi kum u Joshua ban ïalam ïa u paidlang jong U Trai, ban ïalam ïa kiwei pat ki mynsiem sha U Trai. Pynkhlaiñ bad pynshlur bha ïa lade. Ka lynnong kaba ar kitab Joshua ka dei ka jingphah ki arngut ki nongsyntiat ban leit syntiat ïa kane ka nongbah Jerikho, kaba dei ka nongbah kaba ki dei ban jop ïa ka. Ka dei ka kut kaba skhem. Ka dei ka nongbah Jerikho. Arngut ki nongsyntiat ki la leit ha ka jingbthah jong u Joshua bad U Blei u la ïalam lynti ïa ki. Ka lynnong kaba lai ka don ka jingkhot ïa u paidlang jong U Trai baroh ba kin pynkyntang ïa lade, namar U Trai u ong lashai ngan leh ki kam bah. Haleluya. Nga don ban ong hapdeng jong phi, pynkyntang ïa lade. La ka dei ïa nga bad phi ban ïohi ki kam bah, la ka dei ïa phi ban ïohi ki kam bah ka jong U Trai, pynkyntang ïa lade, phin ïohi ïa ki kam bah ka jong U Trai. Don hapdeng jong phi, phi ap kyrmen ïa ki kam bah jong ka jingtrei ka jong U Blei ka jingim jong phi. U Trai u ong pynkyntang ïa lade, namar lashai, namar mynta ka snem ngan leh ki kam bah hapdeng jong phi. Ka lynnong kaba saw, shisha ki lyngdoh ka jong U Trai ki la bah ïa ka synduk ka jutang jong U Trai. Mar shu ïoh ka pojat jong ki lyngdoh ha kane ka wah Jordan. Ka Baibl ka ïathuh ba ka wah Jordan ka la kad. Haleluya. U Trai u la bthah lypa hashwa ba ki lyngdoh kin shim khatar tylli ki maw, kin sih, kin pynïeng ïa ki maw khatar tylli hapdeng jong kata ka wah kaba la rngat, bad kin rah khatar tylli ki maw, kin sih pynïeng sha shiliang jong kane ka wah Jordan. Kine ki dei ki maw, ki stone of remembrance, ki maw sah kynmaw ki kam bah jong U Trai. U snem 2023 u la dep, ba ki don ki maw sah kynmaw jong ki kam bah kam phylla jong U Blei. Don shibun kiei kiei kaba khraw kaba ngin nang ïohi ha une u snem 2024. Haleluya. Oh, ka long kaba dei ba ngin kynmaw ki kam bah jong U Trai, ban ainguh namar ki kam bah kaba U Trai u la leh ki snem kiba la leit jong ka jingim. Bad don kiei kiei kaba thymmai kaba khraw kaba U Trai u kwah ban leh. Ha ka lynnong kaba san jong kane ka kitab Joshua, ka Baibl ka ïathuh, ynda ki la dep cross ïa kane ka wah Jordan, ki la poi sha shiliang, ki la poi ban shong ha kawei ka jaka. Bad ha kane ka jaka U Blei u la phah ban ot sher kita ki khun Israel baroh kiba la kha ha ka ri khlaw, kiba bun kiba la mih na Egypt ki la kyllon ïap ha ka ri khlaw. Tang u Joshua bad u Kaleb kiba lait im, bad kiba bun kiba don hapoh ka jingïalam u Joshua bad u Kaleb, ki dei kita kiba la kha hangne ha ri khlaw, ong ka Baibl ka ktien jong U Blei. Bad U Blei u la bthah ban ot sher ïa ki. Ha kane ka sngi kaba mynta, U Trai u kwah lada ka dei ba ngin ïaid shaphrang ka jingim, donkam ban ot sher ïa phi. Ka jingot sher ka dei kata ka dak jong ka jingteh jutang ban pyni lada ka dei ba ka jaitbynriew Israel kan roi, kan roi da ka jingkyrkhu jong U Trai, kan roi da ka kam bah. Ka jingot sher dei ka dak ban weng noh ïa kaba kynja doh. Lada ka dei ban roi kaba kynja mynsiem, weng noh kaba kynja doh. Ha ka um jingpynbaptis U Mynsiem Bakhuid, ong ka shithi Kolossai lynnong ba 2, u trei ka jingtrei ban weng noh, ban ot sher noh, ban sloit noh ïa u briew barim, ban btep noh ha ka um jingpynbaptis. Haleluya. Oh, ma ngi kein ngi long kata ka jingot sher kiba mane ïa U Blei da U Mynsiem, ki bym shaniah ha ka doh. Donkam ban ot sher noh ïa ka jingim jong phi, ban weng noh kaba kynja doh, ban weng noh kaba kynja briew, ban weng noh kaba kynja pyrthei na ka jingim jong phi. U Trai u kwah ban ot sher ïa u thylliej jong phi, lada ka dei phin kren ha ka jingpynsleh jong U Trai. U Trai u kwah ban ot sher ka dohnud jong phi, lada ka dei ban ïohi kiei kiei kiba thymmai na U Trai. Haleluya. Oh, ka don ka jingkhot jong U Trai ïa ka jingim jong nga phi ban ot sher noh. Haleluya. Oh, la ot sher ki khun Israel ha kane ka jaka ba la ot sher. Lai kyrteng Gilgal, Gilgal ka mut rolling, Gilgal ka mut wheel, ka shaka jong ka jingpyntyllun. Ha kane ka sngi, u ong U Trai, nga la pyntyllun noh ïa ka rain jong ki Egypt. U Blei u kwah ban weng noh kaba lehraiñ kaba jah burom na ka jingim jong phi. Ynda dep nangta, hangne ha Gilgal, ha madan jong ka Jerikho, sa kawei kaba ki la leh. Ong ka Baibl ka ktien jong U Trai, ki la bam ïa ka jingkhawai niam jong ka jinglait ban kynmaw ïa ka jingpyllait im 40 snem tam mynshuwa na ka ri jinglong mraw, ha kaba la pynïap u Khunlangbrot, ka snam la tah ïa ki shongkat. O, ka snam u Khunlangbrot ka dang don ka bor mynta ban sait ïa ki pop, ban ai ka jingïada, don ka bor ha ka snam ka jong U Trai Jisu. Ki la jop noh ma ki ïa u namar ka snam u Khunlangbrot. Ki la bam ïa ka jingkhawai niam jong ka jinglait ban kynmaw ïa ka jingpyllait im ka jong U Blei na ka ri jong ka jinglong mraw. O, ka don ka bor ka snam U Jisu. Man ka por ngi wan sha ka miet jong U Trai, ngi kynmaw ïa ka jingjap, ka jingtep jong mihpat jong U Trai Jisu ban pynim, ban siewspah ïa nga bad ïa phi. Kaba lai hangne Gilgal ki la leh kumno? Ka Baibl, ki la bam ïa u kew ha kane u kpu ba khlem thiat, haleluya, ïa u shira, ong ka ktien ka jong U Trai. O, ki la bam ïa u kew rim na kane ka ri, bad naduh ka sngi kaba bud pat, ha ka sngi ba bud ki khie, ka manna ka la sangeh ban hap. Balei? Namar ki la ïoh jingbam thymmai na ka ri Kanaan. Haleluya. Ki don kiei kiei kiba rim U Trai ka ban khylliap noh. Don ka jingbam kaba thymmai kaba U Trai ka ban pynïoh ïa phi sha une u snem uba thymmai. Haleluya. O, ki don ki jingbam ba kynjoh mynsiem kiba ngi la ïoh ha ki por ba la leit noh. Don ka jingbam thymmai mynta ha une u snem 2024. Haleluya. Pynkhreh ban rung sha kiei kiei kiba thymmai. Ka manna ka sangeh ban hap. Hadien ba ki ïoh ban bam ïa u kew, hadien ba ki ïoh ban bam shira bad kine ki soh kiba mih ha ka ri Kanaan. Haleluya. Bad sa kawei, ka don ka jingpynpaw ka jong U Trai. U angel jong U Trai u la mih paw u Joshua. Joshua u kylli, me ka liang jong no? Ha ka liang ki nongshun ne ka liang jong ngi? U ong, nga wan kum u kapten jong u paidbah jong U Trai. Ka don ka jingpynpaw, u Joshua u ïohi ïa u angel jong U Trai uba dei u kapten jong ka kynhun shipai jong U Trai. O, U Trai u kwah ban ïalam kum u nongïalam, kum u kapten. Kane ka snem hapdeng ki thma kaba kynjoh mynsiem, U Trai u kwah ban ïalam ïa nga bad phi ba ngin ïohi ka jingjop ha kane ka sngi kaba khatduh. Haleluya. Ka don ka jingtyrkhmat jong U Trai, u angel jong U Trai u don ban mih paw u Joshua, u Joshua u la mane U Trai. Bad u angel U Trai u la phah ban law ïa ki juti na kata ka jaka kaba kyntang. U Blei u wan ban ïashem bad u Joshua. La ngeit ba une u angel U Trai u dei u Jisu Khrist uba wan paw ha ka Old Testament. Ha ka theological term, theophany. Theophany ka dei ka jingmih paw jong U Blei ha ka Old Testament ha ka rukom bapher bapher. U angel U Trai u dei u Jisu Khrist. Kato ka jaka ba u wan hiar ka dei kaba kyntang. U Joshua u la law ïa ka juti. Ka don ka jingpynpaw kaba thymmai ha u Joshua. Bad kaba khatduh, u Joshua u kylli, u Kynrad u don ban ong aïu? U angel U Trai u ai ka instruction, u ai ka jingbthah, u ai ka jingstad kumno ban jop ïa ka nongbah Jerikho. Haleluya. Kane ka snem ngi donkam ka jingstad, ka jingkdew na U Trai. Kumno ba ngin ïohi ka jingjop, kumno ba ngin jop ïa ki thma, kumno ba ngin jop ïa ki shnong, kumno ba ngin jop ïa ka nongbah ka ri, kumno ba ngin jop ïa ka shnong, kane ka thaiñ. U Trai u kwah ban ai ka jingstad. U Blei u ong ïa u Joshua, ïaid kane ka nongbah Jerikho shisien ha ka shisngi. Hynriew tylli ki sien, bad ka sien ba hynñiew ïaid hynñiew sien, bad ka sien ïaid kaba hynñiew pyrta da ka jingpyrta, put ïa ka rynsiang, ka kynroh Jerikho kan khyllem. Kata ka dei ka jingbthah, ka instruction, ka jinghikai, ka jingstad ba U Blei u ai Joshua kumno ban jop ïa ka nongbah Jerikho. Ngi don ïa ka sngi kaba khatduh, ngi donkam ka jingstad, ka jingkdew lynti kaba thymmai. Kito ki rukom pyndep program jingshakri Blei kiba rim ngin khylliap noh. U Blei u kwah ban ai ki strategy, ka jingstad treikam kumno ban shakri ïa U Trai ha kane ka snem. Lada ka dei ba ngin ïohi ba ki kynroh Jerikho, ki kut ba skhem jong ka jingdum kin khyllem, ka jingstad treikam kaba thymmai. Haleluya. O, ki khun Israel ki la don hangne Gilgal. Ka dei ka jaka jong ka jingpyntyllun, ka lehraiñ, ka jahburom da ka jingot sher. Donkam ban ot sher ïa phi da ka bor Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Kaba ar, ka jingbam ïa ka jingkhawai niam jong ka jinglait ban kynmaw ïa ka jingpyllait im ka jong U Trai. Wan sha ka miet jong U Trai ban kynmaw ïa ka jingïap jingtep im bad U Trai Jisu Khrist. Kaba lai, haleluya, ka don ka jingbam kaba thymmai. Ka manna ka la sangeh ban hap noh, namar ki la ïoh jingbam thymmai. Don ka jingbam thymmai ha kane ka snem. Kaba saw, ka don ka jingpynpaw, ka jingïohi paw jong u angel jong U Trai. Ba kata ka jaka ka long kaba kyntang, kato ka jaka ka long kaba kyntang, U Trai u don bad phi ha kata ka jaka. Ba ka don ka jingbthah, ka jingstad, ka jingai jingstad kumno ban jop ka nongbah Jerikho, ka jingstad treikam ba thymmai. U Trai un ai sha phi ha une u snem 2024, u snem jong ka divine intervention, ka jingdon bynta jong U Blei ban trei hapdeng ka por kaba eh ban pyndep ïa ka plan jingthmu jong U Trai. U Blei un kyrkhu sa shisien pat. Nga khublei ïa phi, nga kyrkhu ïa phi na kane ka shnong Mawsaho ha ka kyrteng U Jisu Khrist. To phi long kiba la kyrkhu jong U Trai. Amen.